Don gaktian ke basyau tenat bah ke bongkum ni. Saudong ke perthengi wat yaki mau kodor. Hendrang ngimtip bagi taki mau bak kodor tam kidan hapo jongi. Mentagas ni ngin yakren yakan ik benta. Kumno ngin itho yak taki mau bak kodor madan hapo jongi. Henry kumbajulong manlagaski haswa bangin poi syakata benta tu alengin sengap shwa yakawe ka jingi thokana ban pungkre yaka jimut ka jimperkhat jongi nag benta jong kata ka khubor. Laong basisen hakawe kapor hakawe ke hima jong we usim. Udon we u artis unongdro bastad bha ubapau nam bha hakata ka thain jongki. Uni u artis unongdro ulej ha usim bat ulapan na usim yakawe ka kontro ba undro. Uni usim uloong ya uta unongdro mendro ayu hakata ka kontro. Uta unongdro ulapun phai usim ngandro yakaba betam ka bangala. Usim hakata ka por ula perkhat ngan du ayu ngan yo ayu ngan ai la ka ayu ya ka wi ka kontro ba undro. Kumta usim ula ai ya ka wi ka kontro nak bata jong ni ubru ba undro. Bat hakata ka por kat ba usim bat uta u artis kinang yakran hangta we nakinong pun kho ying unong sar ying jong usim ulo ong ya usim. Usim kondrat komba pi ai ya ka wi ka kontro nak bata jong ni u artis to ay ngaru ya kawe ka kendro kablong mar persya ya kata kendro kebapi ay ya uni artis usim uloong ya uta unong pun khoi amepat menle ayu ya kata kendro uni usyakri ulapun phai usim kendrat ngaru ngandro ya ka jendro palong thik kumba udro uni ubru tangba hakawe ka condition mapi deben ayanga ya ka kendro kablong mar persya ya ka kendro kebapi ay ya uni artis ngaru ngandro ya ka jindro balong thik kum ka jindro jong uhi bar khnang ba phin omlong doubt ya ka ta jinla jonga philaban bo da ka we ka perda haplang jongi khnang ba nginom pe iwe ya ka ne ka jindro jongi kum ta usim la ayaki ya ka we ka kamera bakindro bar usim ula ai poraki shibnai bakindro ya ka ta ka jindro jongi usim ula ong ya ka ne ki arngo topan nanga ke ap kwa nak bantah ka ne ka kam jongpi uta u artis ulapan na usim yaki brush yaki rong bat kitiar kitar kiba umpunton kam nak benta bandro kadba uta u syakri nong pun khoipat upan tang kawai ke borti bat kawai ke jan na usim ula phla yakani ke jimpan jong uni usyakri kum ta ula ai yaki yakata ka jindan kam jongki bat haka ju ke poru ula hukum madeban ker yakata ka kamra jongki da kawai ke perda hapadang khnang ba kenam pej iwe ya kata ka jindro jongki thik hadina shibnai kata de ka por nak banta jongki pan pen I ya kata ka jindro jongki ya usim ula pejwa ya ka jindro jong uta artis usim ula yo I ya kata ka jindro ka ba itenat ba kabala dro da uta artis kabala dro kabala airong janai ba tik patik detail by details barkumta usim ula ai khusnam ya uni artis mentah kata de kapor ya usim pat man pej ya kata ka jindro jong uta unong pun khoying ula plead ya kata ka perda empat haba uta usyakri ula plead ya kata ka perda usim ula yo I ya kata ka jindro kebalong thik kum kata ka jindro kebala dro da uta artis kiju kirong kiju ki details thik patik usim ula phla ya kane ke jingla aju bat ula dap da ka jingmen ban yo I artli ki jindro kebalong janai pha hapo jong ta ke hima jong usim hakata ka por ula ainong ya uta syakri arsya ban ya ka ba u ai ya uta artis usim hakata ka por ula keli na uta unongdro kumno melaban dro kumne ya ka jingdro palong thik kum ka jong ni u artis ya tho yanga ya kata ka secret ya kata ka jingla jong me uta usyakri ula ya tho ya usim kendrat ngala pen khoi bha ya kane kendro man la kasngi ngala sait khoi bha ngala krushut khoi bha ya kane kendro haddo bakana pernai kum kayit bat haba pe plate ya kane ka perda hapden ka reflection jong ketika dur ka pau ha kane ka kendro ka balong kum kayit kane ka juk aja haga jig im jongi kum kibru bonsin ngiwat ya kita ki mau kodor ki beton saudong jongi Henry ngimtip ba kata ka mau kodor uta mau long nai bakor udon hapo jongi
ladangi pun khoi ya kata ka jimut ka jing perkhat jongi ladangi penja ya kata ka negative thinking snapo jong ka jimut ka jing perkhat jongi bat ngin long khoi kum kata ka yit hangta kata ka e ka bangi kwa pan pau ya ka syaka perthai kan pau Henry hakawe pat kaliang lada ngidon ya kata ka jimut ka jing perkhat ka belong negative minded ngimla ban pempau ngimla ban ti ya uta umau lenai bakodor baton hapo jongi kumta larang kwa ban tengshan hagan ka perthai nangshwa banlong kibakhoi kum kayit penkhoi ya ka jimut ka jing perkhat jongi na kita ka jing perkhat ke basniu bat habang yu wengno ni penkhoi ya kata ka jingmut ka jing perkhat ke basniu napok ka jimut ka jing perkhat jongi hang takin ngin lap ya uta umau lenai bakodor baton hapo jongi wat la ka jingim jingi ka long ka badum kum badum kata ka kontro Henry larangi penkhoi ya ka man la ka sngi ngin yai tista ban yai ti ya kata ka jingla ka bakken sai tam hapo jongi hang takin ngin lap ban lap ya uta umau lenai bakor haka jingim jingi nang kata daw sange ban wat yaki maulong nai saudon jongi ti shwa ya uta maulong nai bakodor patan hapo jongpi bat kumbaju ong piman lagi por im ya kata jingim le ya kata kam bangin long kan nuksa ka babha nak patan jongkiwe ngin sa kendo pi hagiwi pat ki video tat hado kata por bye bye stay safe